te hagneka video menta ngan juba begneka jingkylli te hagneka jingkylli asau papan shai shabar kneka balang omdon jingpynim badu Mynsiem Bakhuid omdai Blei te ngan penshai shaphang ganeka baong ba shabar jong ganeka balang omdon jingpynim bat ngin sapek bat hadin shaphang Mynsiem Bakhuid Hato dai ne Blei te menta ngin sedang te kane ban ong ba shabar jong kane ka rom omdon jingpynim te kata te kamlong kat kum ka bible namar lada kalong kumta te boro ki kanhun niam hagane patei lene kiwe ki balang te kila rem lupa re kata kamlong kat kum ka jingshisha namar kane ka dawi hapan sngewthuh te kane ka jing kam jong ki kalong ba kamlong kat kum ka bible lene kam dei ka ba shisha kalong ba ki syukor ya ki bange lene ki syukor ya ki babun haka history menchua namar kene kadau kene ka jing kam jong ki kalong ba ki don katokat ne ki puf menchua ki ba kam ngan anuksa komune uwe puf John ong ba nong penim hi long ka jing khang jong ka kaper lang brod ngalong ka jing khang jong ki lang brod ha kene ka kon hun jong jisu omdon mano wala ban rung lem daya lam ya uda pontif badan bor batang lara kia so bat u laban penim yagi breu namar u pontif tamar ulong u wikar jong u kris bat u nong mikmat simet jong u haka pertei namar hani yu iba kane ka jingkam bor jong gini ki puf ki ong pa omdon mano wala ban laj im tang lela yalam dak di yalam daki yalam da u pontif kemudian yalam da u puf te kata te kalong ka jing lam ler bat ka jing syukor ya ki babun aka history kembalajan namar kene kadau sami ke jing ya peit ke jing ya pran namar Blei kini ki kambor ki pun ki jing kambor jong ki ndai ngan mlaban pen i hang ne te namar kene kadau ba kene kam dei kat kum ke jingshisha dei kadai ke jing kambor jong ki ban sensar don bor ya ki breu namar kene kadau ke aka history ba saja ke jing ya phie ne ke jing ya pra te banong ba shabar jong ka amdon jingpynim ne tang ha kabor jingshisha jong u labat penim ki breu kata te kalong ka jing syukor bat kata ka jing lamler ya ka bible hi namar ka bible ko ang ba ue baro ba ngej ha u laban yo ka jingpynim namar u Blei la phai la khun bala kham marwei te ue ru ba ngej ha u onum jotsu li ngej ha u ni laban yo ka jingpynim om ha kabor jong breu ne ka bor ba kam bor jong no te kane kalong ka mang bang iathuh ya ka jingshisha am dai bang ben yaki ngai si yaki dai ngai yaki kumbang i lade namar kane dawi hapan ya kren ya ka jingshisha kane kalong bang nga hapan pensya ya kane ka ya ka ba om dai bangin nge yaki ba tang ha ka bor jong ki laban panim ha ka bor jong ki puf tang ha ka bor jong Blei laban panim yang i om ha ka bor jong ki breu namar kini kinong sensar don bor ki ba don haki bor ki ba klan namar ka bible ko ang ba ka jingele jungi kamlong bat ka snam bat ka do dai berkita kinong sensar don bor ki ba don hakli kini kilong kita kinong sensar ki ba hakli ki ba ki kam wat haka bor jong Blei ki kam te om dai bangang isi yaki nalorni yaki bisni ki dai ngi dai banyathu ya kane ka jingshisha khnang bagi breu kin tip ne kin sngewthuh lara ki ngej ne om ngej ka shong ha pi ngrei ban persisha ya kane ba tang haka bor jong ki laban penim ya ki breu te nginam laban persisha ya kane haka bible lara kam don haka bible te ki kren ya ki jing syukor namar ka bible ko ong ya sha ka jing pla kat kum tin jong Blei lara kim pla kamut kim don ka jingshai ki te ngai thu kan ya kata lara nga bakla philaban bisar philaban thu philaban pen i bat philaban batai te hangno nga bakla lene hangno nga kren bakla kabom dei kat kum ka bible te ngam don jing rem hang no ru ne ngam don jing wit lada phi pensai ja ka bible te haneng roi episode thu ba ngim dei ban ngej ba ha ka jing sensar jong gi ha ka jing sensar jong puf ha ka bor jong u la ban big breu kata te kalong ka jing skor namar kene ka daw sa mi bun ki ba mi no naka ki ba bun ro ki ongum ne u puf de taw no ngele sha yo chris hi ula pan kraw ya de shijrong bat ula persya ya de persya ya u chris namar ba sya ya ki kristan ban yo penim claim ka bor jong u di hangne ang ilaringi puli hangne kalong pa kini ki puf manshwa kim sha ban yo jing penim ki breu claim ka bor jong ki te kani kalong ba
uyale persya ya kapor jong Blei ya kamon jong Blei te hang yang try pisa tu ki babun ki keren persya shaphang kane kam tama ki por men shwa wat hadu mentaro ki babun ki ba ong persya kane ba kadai ka jing kai pakla kam tama ki ki ri hang ne hari kasi te dang du na ba tip shaphang ka labar ono shaphang ki jingthuh pa jong Daniel la ne jingthuh pa jong Ioannis Jingpynim namar kini ki juhi ki jinglong ya ka ba Bible ka ong ba un sakren ki ba kraw te hang ne nga su pani hang ne kumune we u Thomas grammar te u ong ba shaphang u ne u pe pasi le pu ong ba nga kan ta ya u kum u nongshun ba du nong ile persya jong Chris ringkat bergaji kai ba kla jong u paro te ki kai ba kla jong u la ngi pech ha ka Bible ne ngi pech ngilap sibun ngilap ba isi pun dre nginum la ban thu tang la dang isu pech da ki kmat dai la dang ile da ka jing polip ni ne la dang ile da ka ka jing pech ba kha ki jingthul pa le ha ka Bible ting la ban lap ban bing la ban thu dai bang pan rem ya ki dai ka long bang ha ban thu ya ka ba ka Bible hi ka ong le ka patai le ka iathuh ha ka Bible te lada ngim pat YouTube kum kini jing tip meno te ngi sngeu kulmar dai la ngi tip kam dan chup ka jing sngeu kulmar le ka jing sngeu per namar ya ka le ka bantaro habanga nga iathuh kalong gabe yang abangan bangan iathuh namar kalong be kum bang nga yele persya yaki dai am ka klem yele persya yaki le klem isi yaki hele nga iathuh ba kalong kajing ikai pakala ken ladangi ong ba tang hakapor jong ki lapan pan em ki priu te kata kamlong ken kat kum ka kten jong Blei te lada kamlong te kata ngi dai ban ong ba kam dai ken ka basisha te ngi dai ban persya ki priu ba kam dai ken ka basisha ngat try piso thu hang ne ba kane kamlong kat kum ka jingshisha jong ka Bible ban ong ba tang hakapor jong u lapan pan em ki priu te mata pat ngi ne pech shaphang u ne u Mynsiem jong Blei Hato dai Blei ne dai te katkum ka jingpech ha ka Bible ha oj Mynsiem jong Blei u dai ken u Blei namar Mynsiem jong Blei le Mynsiem Bakhuid ulong ba kan jabor u balai jonga jinglong Blei lengkar badu pa badu khun te kini ki lai tali ki benta ki long ha ka jinglong Blei jong we Blei te ban so thu ni ha ban le chi ling ba ka Bible hi khna bangin so thu te ka Bible ko ong ba don tang way Blei ho ha ka Bible don tang way Blei ndai ngi i laingut ki jing tre kam ni ki jong u Blei ki ba yai ne junom laingut ngi i ba pa u khun ba do Mynsiem u khun u dei Jesus Christ te kini ki laingut don ki ba ong ba ang ni la don laingut ki Blei ndai am tang way Blei namar pa u khun ba do Mynsiem udai way Blei namar ngan su anuk sano kum ubreu dan kado baru dan ka Mynsiem udan ka kerteng de kini ki lightly kamut ba la don laingut ki breu dan laingut ubreu dai tang way breu ngi dai tang namar ba udon ka Mynsiem udan kado udan ka kerteng kamut ba ula long lightly ki breu kumju ko Blei ulong ukupa ukun padu Mynsiem Henry ulong weken te ngena pech ping hang ne khna bangin so thu te hang ne kadon katu katne ki benta jong ka Bible bala pran kam ban kershan ya kane ka jinge ba u Blei ulong ha kani lai benta Mynsiem ro dai Blei paru dai Blei khunu dai Blei te ngena pech ha ka Bible khna bangin so thu te hang ne ka ong ba namar kata ken to kylla no maphi to panlong sanran ya ki benreu paro da ka ban baptis ha ka kerteng ukpa bat barga jong ukun barga jong Mynsiem Bakhuid te kini ki long ki lai bantai ka bang te ba udai u Blei ha kerteng jong ukpa jong ukun baru jong Mynsiem Bakhuid namar udai way Blei nginam la ban ong ba ngin ino no ya ukpa le ngin ino no ya Mynsiem le ngin ino no ya ukun nginam la ban ong kumta namar ba ladang ino no ki u ya ukpa te ngila ino no ya ukun ro le ne Mynsiem lani ladangi ikan tait no ya Mynsiem kemut ngi la kan tait no ya ukpa lani ya kun komju la ngi kan tait ya Chris la ya Jesus Christ kemut ngi la kan tait ya ukpa pat ya Mynsiem namar kini ki long way u Jisu ong nga berupa ngi long shitli kemut way te hang ne bangen so thu te haban lek biang haka Bible namar hang ne ka jing kedeo lang ya utrai u Jesus Christ u Blei ukpa pat Mynsiem te hang ne so thu ba une u Jisu ulong way baru Blei ka jing ai u Jesus Christ
uba utrai bat ka jing ju Blei bat ka jing selok Mynsiem kin long lem bat phi paro te kini kilong be Blei Blei namar ngin mla ban kan tait no na preng gini namar ka jing ai kalong haboro ki kerteng ha ukpa ukhun baru Mynsiem namar Mynsiem udah utau baya selok kuba hikai baru bapan pau ada kini kilong Blei Mynsiem udah Blei ukpa udah Blei baru khun udah Blei te hanya try pi sngewthuh bat ngin pej biang hang ni kena bengin sngewthuh ya ka Bible hi ka ong Andrei Petrosul ong ko Ioannis Hato Blei ba usaitan ula pendap ya ka donut jongme ya ka ban syukur yu Mynsiem Bakhuid bat ban burino shibenta nagador kata ka bri kat ba katangsa kam shimla long ga jongme hi bat andala dino ya ka kam shimla don bor jongme hi Hato Blei mela pun ya gane haka donut jongme mem shimla syukur ya kibreu Andrei ya Blei te hangning suthu ba uni Ioannis haba uladino ya ka bri te Petros uang ya Ioannis Blei ba mela syukur ya Mynsiem namar ba mem shimla syukur ya kibreu Andrei ya Blei te hangning suthu ba namar ba uni Mynsiem ru dai Blei ba uni Blei ru dai Blei ba khun ru dai Blei te ladang syukur ya Mynsiem nilai syukur om ya kibreu Andrei ya Blei hi namar udai ju kan Mynsiem ru pat Blei te ladang syukur ya Blei ru kalong kumju kumbangi syukur ya Mynsiem te ladang syukur ya Mynsiem ru kalong kumju kumbangi syukur ya Blei lani ngla barang no ladang syukur ya Jesus Christ kalong kumju kumbangi syukur ya Mynsiem lani ya Blei kini kilong ba Blei ngin mla ban peniklat mar ngene ngadaw ngi hane ba Mynsiem ru dai Blei kan te ngine pej pi hang ne kna bangin sngewthuh shaphang uri Mynsiem te hang ne rek ong gumne wat persausi pi ya Mynsiem Bakhuid Blei da upala shon shap ya pi hadu kata Khasi ga jingshisha te hane ko ong bangim dai ban pen sngeusi ya Mynsiem Bakhuid jong Blei namar Blei kumba Petros ong ba larap syukur ya Mynsiem pila syukur ya Blei lane ladangi pen sngeusi ya Mynsiem ngila pen sngeusi ya Blei lane ladangi pen sngeusi ya Jesus Christ ngila pen sngeusi ya Blei kini kilong pej Blei Tengin melaban persausi ya Mynsiem ru lane ya ukpa lane ya khun namar kilong Blei Mynsiem ru dai Blei ukpa ru dai Blei khun ru dai Blei te hang ne try pi sngewthuh ba Mynsiem ru dai Blei kan udai Blei te hang ne pat na ka jing pej ka Bible Mynsiem Bakhuid long ka jing long Blei ka bapura ambayai ne juno te hang ne ngla pasathu ba ka Bible ko ang ba Blei ulong Mynsiem te gadai ban mane ya ban mane haka Mynsiem haka jingshisha te namar hang ni ka Bible ko ang ba Blei ulong Mynsiem te ngin mane haka jingshisha bar haka Mynsiem Blei ulong Mynsiem uta Mynsiem Bakhuid ru udai Blei ka namar Blei ulong Mynsiem ngin mla ban ya Blei haka no ka dur Andrei tang hakadur jong Jesus Christ ngila bani Blei bari okupa namar ka kerteng jong Blei lane jong okupa kalong be ya ka kerteng ya ka Blei Hato Blei bom yu hang no ro Andrei Blei ulapan pau ila de hakadur jong Jesus Christ hakadur jong khun ba kiberu kin la bani bari ithuh ya tang hakadur jong Jesus Christ Jisu ang Blei kylli yang shaphang tau kupa menta piu yang pilau tau kupa namar Blei uni Jesus Christ ubalong dur jong Blei namar uni kupa khun baru Mynsiem ulong Blei Andrei lada Blei umpan pau hakadur jong Jesus Christ ne hakadur jong khun te nginam la ban Blei hang no ru namar Blei ulong Mynsiem te nginam la ban Mynsiem nginam la Andrei haba Blei lapan pau hakadur jong khun te ngila ban Blei hakadur jong Jesus Christ Andrei udai Blei uklem don arlen lai Andrei tang Andrei hakajin tre kam jong ulong hakini gilai benta kupa khun Mynsiem udai ju Blei Mynsiem ru dai Blei khun ru dai Blei kupa ru dai Blei Andrei kini kilong tang ki jing khot sin Andrei udai Blei dan ki kerteng ya kapal ai te udai Blei in the page biang hang ne kana sngewthuh
uta unong pentengen Mynsiem Bakhuid ya uba ukpa on pha ka kerteng jonga uta ken unikai ya phi ya ke poro bat un pen kan mau ya phi ya ke poro ki banga ong ha phi te uni Mynsiem ulong uban hikai ya ngi lane ban ya lam ngi ka jingshisha lane ban pen kan mau ngi ya kita ke bau Blei lo ong ha ka Bible te uba hikai yang ngi uba ya lam yang ngi dei ki breu dei Mynsiem jong Blei uban ya lam ngi ka jingshisha uban hikai yang ngi shaphang kita ke poro te shubu larang hikai mga leng iathuh mga lala pemdon ya Mynsiem kamut phen melaban ithuh ya kata jingshisha namar tang mau balaban pen ithuh ya kata jingshisha tang Mynsiem jong Blei hendai ki papun ki Mynsiem ki basyukur hendai ka Bible ko ang bangdai ban yit Hato ki long em nau Blei lene na Mynsiem jong Blei te ladang im tip kamut ngi syukur te ngidai ban tip kan bat ngidai ban sngewthuh ba la yalam yang i dau Mynsiem lene la hikai yang i dau Mynsiem jong Blei te ladang i sngap hang nu ru ing laban sngewthuh ling ba ka jing sngewthuh ba yalam yang i pala yalam yang i dau Mynsiem te ban tip shaphang kane ru ing haban tip lene bat ban sngewthuh bat bang bi haban pulehi ha ka Bible Hato kalong em ka bashisha te ladang im tip ru ya ka Bible kalong bangin sya yalam bakla haki wei pat ki Mynsiem bama te namar kane kadau ngidai ban sumar pha te hangne ha Genesis nong ban kong khot ka ba ru Mynsiem Blei uta ki halor ki te uni Mynsiem ulong ubakan jabor ne ulong uta ubapan im namar klaim ka Mynsiem ubreu ru unum laban im namar Blei ru lala don Mynsiem kamut Blei ru unum im hendai Blei udon une Mynsiem uba im namar une Mynsiem udon ka kerteng ukpa udon ka kerteng ukhun bat udai ru Mynsiem te Blei ulong Mynsiem namar tang Mynsiem ubalaban pan im ki breu lane ubalaban im te shibu no ngan anuksa ngi ki breu kado te kanam laban pan im yang ngi handai lada ka Mynsiem ka lek no te ngi layap namar Blei ka Mynsiem kalong ka ba im ne kalong kata ka ba pan im yang i te kumjuro Blei ulong Mynsiem te utau Mynsiem uba pan tre ya kene le uba pan im namar Mynsiem ke te une Mynsiem udai Blei but haka jing trekam jongu trekam haka jing long jong kupa haka jing long jong khun but haka jing long hi Mynsiem hendai udai wei Blei te haning try pisothu shaphang uni Mynsiem ru udai Blei namar klaim ka Mynsiem ubreu nam laban im lene manu kumta ka jubab kalong haot Mynsiem Bakhuid ulong Blei ubapura utau kan jabor ubalai jong ka wei ka jinglong Blei te hangning yu i ba uni Mynsiem udai Blei kan haot udai Blei ngenam laban len ne ka Bible ko Jingshai te hangning try pisothu prolog shaphang uni Mynsiem ba udai Blei te kublei shibun di pi ko pe ka video te ngin se Shabar skwe per ki video ha ko ka por